khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Lancius Imlieh uba dei u trai jong ka phlim Terha u la kyrpad ïa ki paidbah ban wan ban kyrshan ïa ka phlim kaban sa pynmih paidbah ha Bijou Cinema Shillong naduh ka 6 tarik Jylliew. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u Bah Lancius Imlieh u la ong ba kane ka phlim Terha ka la lut palat 13 lak tyngka haduh ban da phah shna ïa ka phlim haduh Mumbai. U la ong da ka jingkyrshan ki paidbah kane ka kam shna phlim kan long ka lad ai kam ai jam ïa ki samla. Ha kane ka sngi la ïadon lang ki tyngshop, u Steve Wahlang, Jeremy Khongji, ki Puran, ka Emika Rymbai bad Zarina Marbaniang. Ba ngin sa pyllait paidbah noh ha ka 6 tarik mynta u bnai, ka sngi Pharhiam, hapoh Bijou Cinema Hall. Bad ka por kan long naduh ka 2 baje, oh, 11:30, 2 baje, 5 baje bad 6 baje. Te mynta hangne ngi ïadon lang ki, haduh ki artist mo, kiba ïadon bynta lang film jong ngi. Te na ka liang jong ngi, ngi kyrpad ruh ïa ki paidbah kiba ju ïeit bad kiba ju sngewtynnat ban kyrshan ïa ki film Khasi. Te ngi wan ban buh biang ka jingkyrpad ïa ki paidbah, sngewbha ba ynda ngi la pyllait ïa ka film jong ngi, sngewbha ban ïa wan lang ban ïa ai lem ka jingkyrshan ïa ngi, da kaba phin wan ban ïa peit ïa ka film hangtei hapoh Bijou. Ka jingkyrshan ka jong phi ka dang pynlong ïa ngi ba ngin nang lah shuh, ba ngin nang bteng ïa kine ki kam na kawei ka por sha kawei ka por. Kumba ngi tip mo, kumba ki rangbah ki shu ong ïa ki khynnah ki samla ba ki pynshlur ban seng kam seng jam. Te ngi ruh kane ka kam ka dei ruh kawei ka kam kaba ngi seng kam, bad ha kajuh ka por ka dei ruh ka kam kaba ngi ai kam ïa kiwei. Te lada ki paidbah, ki para Khasi ba ïeit ki jong ngi, lada kim kyrshan ïa ngi, ka mut ngim lah shuh pat ban bteng shakhmat ha kiwei pat ki project ba thymmai mo. Te kumta kumba ki rangbah ki pynshlur ïa ngi ba ban mih shakhmat ban seng kam seng jam la jong, te ngi ruh ka dei kawei kaba ngi shim bynta ka jingseng kam seng jam. Bad kumjuh ruh ngi ai kam ïa shibun ngut kiba don bynta ha ki film, naduh ki actor, ki actress, ki nongrwai, ki nongshad, ki nongring, ki cameraman, ki light boys, ki bun ha kiba don bynta, ki makeup artist, ki nongthoh script, ki nongthoh story, ki nongthoh lyrics mo, ki bun ha ki don bynta hapoh ka film. Te lada ngi ki nongshna film, khamtam nongshna film Khasi mo, hapoh jylla Meghalaya, lada ki paidbah ki ai ka jingkyrshan ïa ngi, te ngi ruh ngi lah hi ban bteng na kawei ka por sha kawei ka por pat. Namar kum shi bynta ki nongshna film, ngi kiba shna film ngi dei ruh shi bynta kiba ngi pynim ïa ka ktien Khasi. Namar ba mynta hi ban pynithuh ïa ka ktien Khasi shabar jong ka jylla jong ngi, dei lyngba ki music video jong ngi, ki short film jong ngi. Namar ba lyngba ki YouTube kiba ngi ngi pyllait, lyngba ki film jong ngi kiba ngi ngi pyllait, kiwei pat ki para nongshong shnong jong ka ri India ki ïohi bad ki ïohsngew ïa ki kyntien ki jong ngi. Te ka long ruh shi bynta ba lyngba ki video jong ngi, ki jingrwai jong ngi kiba ngi ngi pynmih, ka dei ruh shi bynta ban pynim lane ban pynithuh paidbah ïa ka ktien ka jong ngi. Te kumta ngi kyrpad ïa phi ki paidbah jong ka jylla jong ka ri Khasi baroh kawei, sngewbha ban ïa wan lem ynda ngi la pyllait ïa ka film jong ngi ha ka 6 tarik mynta u bnai, ka sngi Pharhiam, sngewbha ban ïa wan ban ïa ai jingkyrshan ïa ngi hangtei hapoh Bijou. Iba dei i nongrwai, ba kumjuh i dei iba shim bynta kum iwei na ki police inspector mo hapoh ka film. Te nangta i don i Bah Steve Wahlang, i dei ruh iba act kum iwei na ki actor ha kane ka film. Nangta hangne i don i Kong Zarina Marbaniang, iba shim bynta kum iwei na ki actress ha kane ka film. Nangta i Emika Rymbai, iba dei ruh iwei na ki actress ha kane ka film. Nangta i don ruh i Bah Jeremy, iba shim bynta ha kane ka film kum iwei na ki gang mo. Nangta hangne i don ruh i Bah Arki Sayo, ba i ruh i shim bynta kum iwei na ki bynta jong ka part jong ki gang. Te nang don shuh shuh kiwei kiwei ki artist kiba ngi kynmaw ban ïa wan lang mynta hangne, kum jong i Ma Rangbah, nangta i Bah Jyllaw Dorter, Bah Jester Nongbet, nangta ka don ruh iwei pat kum i Bah Johnny Nongrum. I Bah Johnny Nongrum i dei iwei na ki fighter hapoh ka jylla Meghalaya jong ngi, iba ju shait fight kylleng kylleng. Te ka dei ka sien nyngkong jong ngi ba in shim bynta ha ka film jong ngi kum iwei na ki fighter ba shait fight hapoh mo, ha ki cage, ha ki ring. Te mynta hapoh film jong ngi ruh i dei iwei na ki nongfight ba ïa fight hapoh ki cage hapoh ka film jong ngi. Te ngi kyrmen ba ki paidbah ynda ngi la pyllait kane ka film, sngewbha ban ïa wan ban ai jingkyrshan lem ïa kane ka film jong ngi. Ka mut ba phi, namar ba lada ngi dom palat mo, ka long sap Terha mo, ong Terha. Lane lada ngi la sngewsih palat ruh, ngi la sngewsih, ka long ka mynsiem ka long sat bha ka mynsiem. Te ha kane ka film ki don ki bynta ba ki dom, don ki bynta ba sngewsih. Te ka dei kata ka haba ngi dom than ruh ngi ka mynsiem ka sat, bad lada ngi sngewsih than ruh ngi mynsiem ka long ka sat mo. Te ha kane ka film ka don lang bad ka jingdom, don lang bad ka jingsngewsih. Film te ka la poi shi 13 ka 4 lak ïa. Phi namar ba balei ngi kham lut mynta, namar ba hadien ba ngi la dep ka film ngi hap leh sa ka censor certificate CBFC. Katu ngi hap lut sha Guwahati. Hadien kata ngi hap leh sa ka mynta ngi hap leh sa kata convert UFO. Te hangtu ka jinglut ka bun. Te na tang tang ki plus kiwei kiwei jinglut long ka dang kham plus shuh ka jingman kiba kham shuwa. Ri dei beit hapoh jylla, dei ki haba dei ba ki don ki bynta jingïaroh ïa ngi la leit shuh sha Guwahati. Ka ju, ïa kane ka film ba phi ïoh, phi ïoh jingïarap ïa ngi em, kong Nongsan? Em, em. Ngi leh ïa ka. Phi ju pyrshang pat ne, kong Nongsan? Em, ka long kumne, ita jingkylli mo, sngewtynnat kylli ita jingkylli, ka long kumne namar ba phi shait kylli ka paralok ïa nga ruh, phi shna film phi ïoh jingïarap ïa nga government. Hynrei nga, kaei kaba nga sngew ka long ba, namar ba phi ka government ka kyrpad shna film, nga shna hi, nga kwah hi ban shna. Te ngam da kwah, ngam da kylli lynti than ba ka government kan ai ïa nga. Namar haduh mynta hi ba kim pat buh ki scheme haba dei bad ban shna film. Te na liang ka government kam pat buh ban shna film. Te nga ngam da kwah than ba ngan pan ïa ki namar ba ka dei ka jingkwah jong nga ba ngan shna mo. Ha ka 6 tarik, lai mynta u bnai hi, ba ka show kan long kaba 11 shiteng, ba 2 baje, 5 baje, ba 6 baje. Ka kyrteng jong nga dei Bah Anthony Kyrriam, nga ha kane ka film nga shim ka role kum ki police, war klur, te baroh kan sa wan peit hapoh cinema, kaei ba nga hap, kaei ba nga leh, nga tharai phin i kham pher, namar nga pat ju ap ha kane ka jait film la pulit. Ka sien nyngkong. Te por ba nyngkong ka pulit nga sngewthuh, nga leh por nyngkong, nga sngewthuh ba kita ki pulit ki la mut ba nga dei sha pulit. Te nga shu khur mun ki gat mo. Te ka long kaei ba sngewtynnat, khamtam ïa mynta lang bad i Bah Steve, ka sien nyngkong i dang ap mynta, bad kumjuh ïa i actress nga kynmaw, shi ong dei i sis te ma i. Te ma lei te i don sa i bro jong nga shi kyndong, i Bah Jeremy, iwei i Bah Pawnam. Ïa ki film Khasi bun ba i la ap, ka film jong nga, te ngam lah ban jer, te bun ïa ki film ruh. Kumjuh ruh, kum i Bah R K Sayuk, i ba ju ïarap ïa nga na ka por sha ka por. Ïa i Bah Lansius ruh, ba ju ïarap ïa nga na ka por sha ka por, na ka, da ka dei ka lain ka jingrwai, da ka dei ka shap ne. Ha kano kano ka liang ruh ka jingim ruh ïarap. Kumjuh i Bah Section ruh, te ba ong jong ngi, ïa ai ka jingsupport ïa ngi na ka por sha ka por, ngi sngewtynnat. Bad ngin sa ïakynduh ïa kata ka sngi, ka film Tyrha, kaba mut haba phi don kaei kaei hapoh mynsiem phim lah ban pynpaw. Bad kano kano ba phi da phi sngewsih, da phi sngewbha, da phi sngewdom, kaei kaei ka jingmut jong ka Tyrha kaba hangta. Da phi sngewsih, phim lah ban pynpaw, da phi dom, phim lah ban pynpaw. Ka jingshisha hi ka dei Tyrha, mut ka dei kata ka jingmut jong ka film. Nga shu long Pulei Nongkadong, Nongpoh. Te ha kane ka film nga ap kum iwei i buran. Te nga wan ruh mynta ka sngi hangne ban wan kyrpad ïa ki paidbah sngewbha ban ïa kyrshan lang. Bad ba kin leit peit khnang khnang ïa kane ka film hadien ka 7 tarik. Bad ngin sa pyllait shen ïa kane ka film. Sngewbha ban ai khublei ïa phi baroh ba la poi lang hangne. Te ma nga Steve Wahlang ba long kum actor ha kane ka film. Te kwah ban appeal sha phi paidbah mo ba phin ïa kyrshan lang haba ïadei bad kane ka film Tyrha. Ka dei ka film kaba nyngkong kaba nga ap kum u actor. Te nga buh ka appeal sha phi ban kyrshan ïa ngi, ba ka jingkyrshan ïa phi kan ai mynsiem shibun ïa ngi ki samla. Ba ngin lah ban leh kham bha shuh shuh bad khamtam ki director, ki producer ruh ki dang lah shuh shuh ban focus ki film ki kham heh mo. Ïa mynta ba ngi ïohi ba film Khasi ka da kham khyndiat kham low, hynrei ka la kham kiew shuh shuh, ka dang mih sngi, lyngba ka jingkyrshan ïa phi paidbah. Hynrei lada phi kyrshan kham shuh shuh, nga ngeit skhem ba kane ka film Khasi kan sa kot bor bad kiwei ki state, kumba ki film na kiwei ki state long ki kham kiew bha, te ngeit skhem ba lyngba ka jingkyrshan ka jong phi ki paidbah, ngeit skhem ba shisien ka sngi, kane ka film Khasi jong ngi ka sa kiew bad ngeit skhem ba ki actor, ki actress, bad sa bun ki artist kin sa mih bha. Bad kan long kawei ruh ka lad kamai na bynta jong ngi ki samla ki bym don kam don jam bad kiba don sap khamtam. Ïohi ba bun bha mynta ki samla khamtam mo kumba shu ong noh naduh ba wan ne u COVID-19, ka lockdown, ngi i ba ki samla hapoh Ri Khasi jong ngi ki bun bha ka sap. Ki la create ki YouTube channel lade bad ngi i shibun bha ki talent kiba ki don. Te lyngba kane, ka dei ka side income jong ki katu lyngba ka YouTube channel. Hynrei kaei kaba ngi lah ban pynlong briew man briew bad ka dei ka film industry kaba ai lad ïa ki ban kamai lyngba ka jingkyrshan ka jong phi ki paidbah. Nga kwah ban ong ruh ba sngewbha ban wan ban kyrshan ïa ngi ha kane ka film Tyrha, kaba ngin sa plie mo, ban sa pyllait noh ha u 7 tarik. Te ka por ka dei naduh utu ba i Bah Lansius i la pyntip na bad ka dor tiket ka dei 150, 100 bad 200. Khublei shibun.